Wan hang ni kalong tang na kawi kadaw bat kata kalong. Kumu state president bat kerpat rit ia pi barok. Kaneka constituency musniang rengat. Bapin singau bahang. Pan ai ka jingjok yau kertong jong ka parti NPP. Knang ba. Sai sisen pat inyo ban kau ya ka executive committee. Hang te hapo Kajante Hills District Council hapo Juway. Ngatharay kum kajing perkenmau lang ya pi barok ka parti NPP kalayalam ya ka sorkar nadu uar hajar khatra ter hadu kanega klimat ka bamenta. Bad habang yalam ya ka sorkar hadu kaneka ski ka bamenta ngiyo iya kidak kishin. Kiba keleng saudong jong ka konstituensi jong pi bat keleng saudong jong ke jelam ikala jungi ngilala ban wanra ya ka jingkela batru ya ka roi kapa kanuksa ka babhatam na kabenta jong pi hang ni hapo ka konstituensi jong pi bat khamtam ya kanega snong wapung barokawe ka jingyo jong pi ya ka block headquarter hang ni ha ka snong jong pi klade ka burom ka bakrau bat ka jingkerku ya ka snong barokawe hakapor bangabat mga ya ka senardi hakapor bedang long chief minister Dr. Mukul Sama Hakijin siya ngila notify ngila penmi ikodar ba ka block headquarter na clearyat nginbu no hangne po wapung tip ma kadon ko politics kabaswa ka election kensan kira no syatay siya po lumsnong na try dia tip lod bro Kensan mi ke notification ka baong ba ya kani ka block nang ni na wapung nginbu no hangtay halumsno baktay day tat enda ngiwan pai biang mengi ka surkar nga naman nga sudong plat ngami no atan no mukul ka tukor kawe ngami day nakadaw jong kani ka daw ba kadawsan ka ba ipen kelakat ya kata kawadar ka ba mga bapet ya kasinadi department but ngidaya sorbe bahaya ketika jakala itnat labi-labian but mga baong pet ya kata kacaka PI nakabor snong snobha na wadya sim sitengkaro IA ya ketika jaka kanang bangin penbit penbiang bahkan long ka block headquarter tengar ngamino nglejoy no sa ka NPP da kajingarap ublay try karena ni jerong ngijok bat ngiyo bantao ya ka sorkar mday tang bagitao ya ka sorkar ngiyo rup ya ka banwanra biang ya ka ni ka block headquarter hang ni apo wapo abang yo ngaw menen ni dong kren baro plan mo ba pasmon dekar uday ukun try jong kawapong Udah kontrai Jokowapung. Tengang tarai haba udah kontrai. Lo kumang anawaken. Kesnong jong anawaken. Nganyo tu ipi nado bagasdang yeng election ng kong. Kaju ngalong kumale jong ba pasmon. Kabanung kong ngaday banhir bankan ba selection national nga jok. Nang tanga saya keleng saudong ki snong apo konstituensi. Tengyos ngaw menew ba pasmon ru ulong kumta. Ka public meeting ka benengkong usdang nalarumpe. Nalaying lajong. Na uternray sope. Jong imay ipa. Bat une uriurang ba nga kermensken. Unang pendon burom ya kani kesnong ke jong hidro. Te bangak kabangakwa banong kalong nam taray su banang don kam
banda kerpat kerpon kadeka kamram jong pi ki pait ba nong song snong kadeka kamram jong pi wat ki nong sensyar snong ru habadon ukon la jong upersa la jong balai bangin kelet yo dia kata ka bangamot ban ong pilayo ru ia kaneka block headquarter nang ta ka ba kamsko tenat susu nakaliang jong ka sorkar hapo ka jelam jong ka NPP pilayo ru ia ka center ban yale ia ka exam ngasngo burom ia ka borsdom ka bongkwa ban pentut ia ki kun samla jong ni ke bayale ia ka exam matric ban pelong ia ka deka public meeting la deka campaign election sajan jong ka school ki kun jong a jong pi ki dang ya tho ia ka exam go jong ki bat ndei ta kata ka long ru ka jingsuk ka jingker khu ka bakrau bakini ke area baro na ki kena school kila banwan hangne hapo wapung na kabentaban ya le ya ka final exam matric ke jong ki manu ba ai ya kata ai ka sorkar lengba jo ka parti NPP ngalayo ya ka estimate jong ka tuka internal road lengbau MDC jong pi ladang ngayon iba pi cross kanday 100% ngan ay sanction na wood lato biyo kata kay hapon skijay ngakwa badyo i hakar soterik kanday 100% kinong tepud ang ni kiday bantep siya ubah pasmon nang tayo i haki media manakinigi kandiat segi oh kecing ia pengen kecing ia bersit ia kebosnong bertau melalui keren su hanang inlik syakaan inlik anak sayang lik sireng saw ngamtip hitip na pimtip baka diskausil ka don kaan ka basket bak kinong tawaan kita hijong ubah pasmon ka executive committee ka bor bak ka ikhtiar jong ka ansnong gadi ka baklain hadu kata-kata nga try kipait ba nung song snong lada don mano na kilong ying kibayad persya iya ka ansnong kan mau ba kan long ka bae tan iya kibukum kita kijay long ying nga kan mau mangiesnong waken lada ka ong ka borsnong la penbena usordar lani urang basnong lani wahesnong baka komiti snong kelarai bahakata kasngidey ban kam snong mbit uwero ban lek jing lek syabab ngan ya tu ya pingi juburom ya kata ka ansnong haduk kata ni burom ya ka ansnong bakan nong rem jo ka diskausil kalong bat penskem yaki doloy yaki wahesnong kata kadai kabor kabaka diskausil kale tengah ong ya pi gitu iba penting iba pensmit wat jukus lain ngeladep keren ya kata hantai ha so silong perkat ki kata ka maulai tau dor batang syak berngen manu ba berngen ki political party ngang ong ya pi kan ne kap juk ka bementa hadin jung ar hajar ar pulai ngai ka don ka jingkela ka bai isyirkai ngam tip ka ka banjia ladaki pait ba kim bishar bat kim yen rangba i kumba kata ka riti ke dostur i kumba kata ka bor ka ikhtiar nadu ka bor jong udoloi kabor jong ki wahesnong i kumba kan satwa noksye tengakwa ban keren ya kani dapat nakabasa what thing what speed ya hakalenti kabade bat kabor snong kumbang ong pi wat mangaru ubalong deputi CM
ngan numnut banyat persyak nga ong ipi nga po hisnong lajong ban long meeting ka bamot lakum dukum nuro si kayo suha nga dapan ni ko dar nga daong niya ka borsnong jong walang day tries nong to ya perkat lang long ne mga pelong dia lang kabiang na kabiang piskaw kumno pi kinong sensar snong kinong perya snong lada kiki om en hakata kasngi temlaj pi badu ngin laj pat hakata kasngi ngong pi katar nglahut ngong kano kababit kababiang ya ka borsnong namar pitip ha mapi hapo kasnong ya ka suk kasain ya ka syongsyan ka syongsuk manu bekitli kit ka borsnong tenakata kadaw nga ong ipi kat mga te babat ya kepulit kerdan di putusiem ngong pi ngamla ban yait lai lanu lanuru ya kajing penyait bek jing penyait renti jong ki borsnong ki borthal ngi sobalikan bas election gata ngong pi ngasan si rusin lai election ngimla balikan bas election klemyo ka NOC na ka borsnong ka model code of conduct niya thu yapi ka baka issue ka election commission lani mangi ka sarkar hakabiday bat ka election MDC ni pa siya ka borsnong tambaki borsnong ki penjanay susu ikata nemdon bala bangyay lai piyay lai lak lumar kasnong piyay lai ladu kasyong suk kasyong sngay nganya tu ipi sisen ngalay yalap election jangte ang Mizoram yalay sate sa Mizoram lada ka baklay mat dew hajar kat kendai nakabenta ka election MLA namar ka model code of conduct kaladon ter ka ba ay election commission bam pimla bale kumta pide baniyay kumta ano nga po'y hamte nga sa lais ngi po Mizoram malikan bas keleng-keleng nga niya to ipi ka ba kampla ka long ba nalor kata ka model code of conduct ka bangiyo kopi ki political party barok kiyo kita ka kopi na ki election commission kabala issue da ki deputy commissioners ngiyo ro sakaway ka kopi bat kata pada kade ka kopi ka ba penmi Kamiso Sinod sakaway ka kopi ka ay ba nalor kita kikendon balambu ka election commission bu sa kasinod ba o candidate umla ban pelong jelang klem da pelong jing duai suah berkat pibiru kata umla habong umla kamut umlong umla klem da pelong jing duai suah ba pin pelong ya election barok ki kandidat ki burom lut ya kata ndon uwero yo piong kita ki parti political party piong ke kongres ke BJP barok hak buat renti ya kata kabaar naka election commission kaong tang hadu kendai beji menmit balak ban pelong ni kejingalang pat ba bat badai bat perkun no na kamiso sinod kaong tang hadu unyaw siteng katakaan ibut ya katakaan bat baro kibakan bas kihapen kut hapo kapor unyaw siteng ladaya persang menteri ila banong te balay baka ya tengko apdeng kaan jong election commission bakaan jong kata kamiso sinod ngan tu ya pi nga persang menteri pek yo kiale ki parti kiwe siapok kut kumneng tai kiong labon ba ki balay syakut labon ba ki balik
om don bala namar ki kamtip ha maki kitip om tang su da kasno regitip wat ya kitliu yeng ru kitip ya uwei pakawei kinong sok snong kinong tebut hakate kejela na kata-kata kila snow tolot balada palat ya kat nyau siteng kala banjia ka e bat hakabakat do wat kata kabor penyiat election nang tay na Delhi ka election commission ro kaya menjurlang wat kaan kakut ro kaya menjurlang ya kata kajing penbay dia kata ka bangakwa ban ong ya phi kilong keme kilong pa ki kon sam la mangi hang ni ngasultanat baka way pakaway kasnong ngam padios ngau bandon kanu kejing huri hura kaway pakaway kasnong hapo ka Jante Hills Dis Council lani hapo ka Khasils Dis Council bandon kanu ka kenrum ka kenram ha kajing ya late ban campaign ban canvas election hakaway pakaway kasnong namar mangiru nagte naka sekretariat naka sorkar ngila ay ka order baka day bandon kajing trailang hapdeng kasnong hapdeng ki political parties but hapdeng ki independent candidate ru habaki late ya kaban pelong ya kajing pensai ba kila ban le kumta nrei ki hapan burompat ya kaan kabala penbek kerpang lengba ki snong ki tau parok hakeleng sodong jong kari khasi bat kari jandia dia kata ka bangakwa ban ong ya phi kilong kebe kilong kpa ki khon samla ba ik ngau bha kini ki mati ki ban nakaliang jongi bat ka ba philai ngau ro ka bang ong kham tam kat ka blok headquarter ka de snong wapung ngin pen subang ngin pen internet ngin pen phuk ngin pen phe jit ai ba uba pasbon dekhar unlong ka jingking nang ne na ka constituency jongpi na ka ne ka snong ka jongpi ka jingking ka baya jan bat u chief minister ka baya jan bat u deputy chief minister ka baya jan bat u deputy chief minister nang ne na ka thancang tiaro uba sngoba ka baya jan bat ka office jong ka secretariat kenang ba unwanted jingkang nangi ya kajing don kam ya ki jing don kam barok kiba kipat ba jong ka constituency ka kbi lendi dengan kerpat na kata daw ya phi kung kipat ba nong kersan ba ya kilong keme ya kilong kipa ya ki khon samla ba ngau bha ngada kerpat ret ay ya ka jing kersan jong phi ka bapura mdei ta ka de ka konstruksi jong phi tongin ya pensya ngin penpau pa ba hakeleng saudong jong ka ni ka Jante Hills District Council bakapor kaladei bangin ay ka jing kersan ka bapura ya ka parti NPP bak ka jing sya krenben ka jing sya keno ka balai phojat ka balai phosket mentaman no babyo isu ke mobile barok layo ilot ke mobile mane mare rung ya thu iwe lo ke meyong ni ko ba prostun ye kendo no kong mat phim markmat rei ya kadur jong pi tah ye set jaro ngayo i nga po jing thia ra ngayo i hakam rasong kai rung ngayo i suka dah baya suba prostun kasin nung kong mentayo ai kumle tai lo ke me yong kat pengidang bamjang tai haying jong kandidat adon burom jong dengan trai playo ilot i kita ki barok ban ki jingkren jong di breu ka social media nga ong ye pi ka bala share kai ba ka jingkeno ya ka jing lute ka bamlog su ban ye kren ngayo i badon ki bangai ru kham tam ki khun samla tang sialap khana ubreu sapaka subjek jaj benreu ani nga i kum ka eryong aringet ayure ka ba i kumanong kan rap lut khat wat
ia kayin deu bilang. Teka ka bang ong ia pihang ni kalong. Kan mau bah. Habang ikren sa pagka subject pedeng jong kajat benriu. Ngide banti syua na try. Mla ban ong bakata kajat benriu kasdang na clear ding kamla long kata lanu. Habang ong jat benriu nginya pechwa ya uten riding. Ladangim yo ban ai ngimla ban ai sbo ya uten riding. Kan mau bah un nemi sla lano. Mereka juk ke bamenta ki don ki bapenslu tu bakla. Kerteng jat benriu dei tang ke slading. Ke slading tang sube uler kam tam ki slading ki bayap haplut atat plai. Tengok orang itu dia perkat sani ya kini. Namar kani ke subjek karun bah ki kun samla. Dan syuong namar bahana ba video kam video jam. Ngaong ya pi ngi nakaliang jo ke sorkar ki ba bon ba ki program ki bang ipen kre ki kun samla. Ki training ni ka skill development training ke bagi lek man ke district hadu ke block headquarter. Pi kam tam ki nok pi pai ba nang ni kane ka block headquarter ju pi ka don nang lek ye kenu ye ki video kin batai ye ki scheme ki ba per kin batai ru ye ka training ka ba per bagi kun samla kila ban yo ban hadin jo ka training ka don ru ka scheme ka bangi ka sorkar ngila ban ya rap na kebenta jom pi ki bala det ban lek ye ka training. Henry wat Yusus ngap tangi ki kentin ki bongdon nong rim ban ong baka sorkar ka perkat lem ye ki kun samla. Balai mangi mentangan itu bidang kendiat dang kendiat tayo ngidang perkut ia kato ka Meghalaya Games hangtai hapok wa ya jer. Balai ki pelong ia kato Meghalaya Games kanyo tu epi bagi kwa ban yo ban pet ban yo i ki kun samla ki badon ka sap ka phong joki ha ki benta ki ba per jong kato ka sports activities. Kabang sultanat kelong hakena ke national game don mental laingut ki kun samla jongi ki bayo medal. Ban iliasyong ka sorkar ban yakine ki bawan ra burom kat ya ka national game hangtay hapo ka India ba. Nakaliang ka sorkar ban pensluri ki kun samla ki badon ka sap ka pong na ki benta ba per. Ban pensluri ye ke bakum kita. Kino ki bayo medal. Ngilarai ru bangin ai kakam sorkar ya ki. Balai ngirai kata. Namangi ya piki kon samla. Kabasir kay pat kolomba ki kon samla ngai kim kwa ban tre sitom. Syukwa betang batia bakan wanhi kata kakam banwan hi kata kaspa apu sanok la ban lo ngihap tre sitong what ko ki kon samla ngai ka babon ba ki kon samla menta ngakan mau ngi menta ndak sia dep ko we ka written exam hangte hapo DSC ko pa saus pa san potuli ka lai ka post DSC hangte hapo is ka sales DC office ki babon ba ki bawan sangate ko ba prostut ko sa to yarap lem sa banay kamay jam mo balik ko ni apply mo ya kato kakam kabala advertise lemba ka DSC hangte po DC office okay o giptip ngong kumno kum sa giptip ngila dem advertise nang tahakim mobile ro ki social media ngila pa ngong balay pimi apek ki o giptip ngong pimtip kumno bilang me than ban apek ki social media ki ya ben breu ani punya bembreu pada tu punya tiblut au punya komen tak show drodur pula bro ku prostun le ta ani me kena dia komen ho ku prostun bukta perhat mabigong kata ngoko kon samla kendit benreu wat lamit yo pisong shit ya kita ki breu ki bakwa berpringkling ya pi lembaki social media klentip syupat banuhat haka social media yaki khobor laikam mangingilap ha lembaka social media tambam dan bapet
lapmit ban pej tang ya ka kolom jom ka jing ya ben ya kho kalong mo kata ko kik me kik pa ki kon samlang asngau ban ong to ya pikir bha namar bagi program ki skim jo ka sarkar mata ngau phi ki ba bon jai ki ba bon serta kata ka SSG na benta ki long keme ngam tip sene kan no photali kan aja tali piodon anai nga office ki we ki district da ki hajar tali ki SSG ki don hakaba ki long keme ki don chphongut khat armut ki thau ki SSG bat nangta nakaliam ke sarkar gi ai ya ka jingarap gi ong ya kata ka capital fund kabangi ai kerpang ya ki bigilat ban sedang ni ya kakam bat hade nang tagi penbut padero ya ki skim ki bingila roban ai leng bakalun nyau pau persen kade subsidi bat life pau persen kade kalun bakalun ru mdei kasut ke bahe nrei kasut ke patang si persen dan persen te ya katar matrai ki bapun gimtip dengan dia tu ya pi Hidei ki badon bok ba pidon ka blok hang ne hak lau ye to pendon kam ya kane ka blok ba jong hi late keli na ki video na ki officers ki batrei hak tu kin se ya tu ya pi ko makalong ki babon serta ki skim jingerap ki kon samla mentang ong pi ngayu ki babon bahanang den rijai tia jong ki badon sap ban sna film ban penmi film ki bedon sap hakar wai kasio ki taru ki skim ki don ki bingi ai nang ko bta ki khun samla ki badon ye ka sap ka phok te naka ta ka daw nga kwa ban ong ye pi hakane ka pon ngau bha ya trelang bat ngi ka party NPP wat lang isya nyau ben ngisya keren hadu kata Rengin nang yang skem triang ban wanra ia ka jingkela ka bapaka ban wanra ru ia ka roy kapar bat khamtam ban wanra ya ka jingkerku na kementa ki kon samla kenthe bat senrang ki bat don ka sap ka pong bat ru ki bala ya ka ban long ki breu ki bala ban pendon burom ya ka snong ka thau ya kari ka jaj penriu bat ya ka jelam ikla jongi parok ko dengan ko asu banda buntin sa sisin pa nga kerpat ya pi iway piway ba pinskau bha ya ka ban ai ka jingkersan ka bapura ya uniu reurang ba ubade sitting FGC jong pi bat ru u candidate jong ka party NPP sa sisin pat bain yo ya ka jingjok ka badon burom ban ngangit skem lang baka jingjok ke jong uneu rangba o ba pasmon dekar unang penyajan susu bat ka tengkong ying jong ka government bat pi ki pait ba